Ka menorah lane ka dieng pynïeng sharak ka dei kawei na ki tiar kaba ithuh bha ha ka jingngeit jong ki Jiw. Ka long ka jaka pynïeng ïa ka sharak kaba kyntang ba ki pyndonkam na ka bynta ban mane Blei bad buh jingkynmaw. Ka long tang ma ka kata ka sharak kaba pyndonkam na ka bynta ban pynmeh ïa ka tabernacle jong u Moses. Kane ka jinglong jong kata ka dieng pynïeng sharak lane ka menorah kaba dei tang ma ka kata ka shlem kaba ai jingshai ha tabernacle, ka hikai ïa ngi kumba u Jisu Khrist jong ngi uba long tang ma u ba tbeh ïa ka jingshai ïa ka lynti jong ngi sha ka jingdon jong u Kpa. Bad katba kita ki lyngdoh ki rung sha kata ka tabernacle, ka khmat jong ki ka phai barabor sha kata ka dieng pynïeng sharak lane ka menorah kaba itynnad bha kaba shna da ka ksiar. Kane ka menorah ka long kata kaba la shna da ka ksiar nylla kaba don haduh 34 kilo da ka ksiar suda. Kane ka dei kata ka jingkhia jong kata ka menorah lane ka dieng pynïeng sharak, katba ka jingheh jong ka pat ka ïapher. Ym kum ka Hanukkah menorah kaba don haduh khyndai tylli ki tnat, katba kane ka tabernacle menorah pat ka don tang hynñiew tylli ki tnat. U nombar hynñiew bunsien u thew ïa kiei kiei kiba la dep lane kaba janai. Lada ngi phai sha ka khana jong ka jingshna jong u nongthaw ïa ka pyrthei bad ïa ka universe hi baroh kawei, kam pat long kaba janai tad haduh ka sngi Sabaton ha kaba U Blei u shongthait na kata ka jingshna jong u ïa kata ka jingshna. Kumjuh ruh ka taïew jong ngi kam pat long kaba biang lane complete khlem ka sngi Sabaton. Ïa kine ki tnat jong ka menorah la design lane shna ha ka dur jong u dieng almond, ki tnat jong u ki jingphuh syntiew jong u, kaba thew ïa u almond uba dei u dieng uba nyngkong eh ha ri Israel ban phuh ha ka pyrem. Kane ka kdew ruh ïa u Khrist uba dei u soh nyngkong jong ka jingmihpat. U dieng duh jong u Aaron uba don ka jingkular la pynwandur ha ka jingphuh jong u almond. Kum ka jingngeit jong ki Jiw, kane ka decoration jong ka menorah ka kdew ruh ïa u dieng ka jingim ha kper Eden. Kumta haba u rangbah lyngdoh u rung ha ka tabernacle, un ïohi ïa kiei kiei ki symbol kiba dei jong ka kper Eden. Ka menorah ka kdew ïa u dieng ka jingim bad kata ka shalyntem kaba dei ka pyrda kaba pynïakhlad ïa ngi na U Blei. Ha temple u Solomon ruh ïa ki kynroh jong ka kamra la oh shrong bha ha ka dur jong ki syntiew bad ki dieng snep kor kiba itynnad bha. Kane ruh ka pynïasoh bad kata ka jaka kaba kyntang, ka lynti sha ka kper Eden, ka jaka sah jong U Blei. Ka Baibl ka hikai ïa ngi ba kine ki dieng kiba itynnad ba don ha ka menorah dei ban shoh tylli bha da ka ksiar ba nylla. Bad lyngba ka jingshoh ïa kane ka ksiar ka wan paw ka jingitynnad jong kata ka menorah. Kumjuh ruh da ka jingshah shoh, ka jingshah sympat, ka jingshah jynjar u nongpynim jong ngi, kaba wanrah ïa ka jingbhabriew lyngba ka jingshah jynjar. Ha khlieh jong uwei pa uwei na kine ki hynñiew tylli ki sharak ba pynïeng ka don ka umphniang kaba dei tang ma ka kaba ai jingshai ïa ka tabernacle. Ka umphniang kaba ki pyndonkam ka dei ka umphniang olive. Bad ki pyndonkam ïa ka umphniang kaba khuid na kaba khuid tam. Ïa ka umphniang olive la shim na ki soh jong u dieng olive da kaba tylliat ha u maw ba heh bha. Ïa ki olive kiba la tylliat la buh bha ha ki kynja byrni bad ki ju buh ïa ka hapoh jong uwei u maw uba heh bha ban press bad ban ñion hangta. Bad kumta lyngba kata ka jingpress ïa uta u maw ka mih kata ka um. Kata ka umphniang kaba mih shuwa ka dei ka umphniang kaba ïong bad kaba khleiñ kaba long kum ka snam thik. Bad ki pyndiang ïa kata ka umphniang bad ki ailad ïa kata ka umphniang ba kan neh shiphang kumta. Katba kata ka sboh ka hiar ha ki bynta kiba kham shapoh bad ka umphniang kaba khuid pat ka kiew shalor. Bad kata ka umphniang kaba mih nyngkong ka long kaba bit bad kaba khuid bad ki pyndonkam ïa kata ka umphniang na ka bynta ban pyndap ïa kata ka menorah lane ki dieng pynïeng sharak bad ruh na ka bynta ban pynsleh ïa ki rangbah lyngdoh. Kane ka umphniang ka pynmih ïa ka ding kaba khuid bad na kata ka daw kam ju don tdem. Nangta ki nang press shuh shuh ïa uta u soh olive bad ka phniang kaba mih ha ki bynta kaba ar pat bad ki ju pyndonkam ïa ka na ka bynta ban shet jingshet bad ruh na ka bynta ban pynkoit ïa ka jingpang jingshitom. Nangta ka umphniang kaba khatduh pat ki pyndonkam ïa ka na ka bynta ban pynmeh ïa ki ïing jong ki Israel. Kane ka pyni ba tang ka umphniang kaba khuid na kaba khuid tam la pyndonkam na ka bynta ban pynmeh ïa ka ïing jong U Trai. Kane ka pynpaw ïa u nongpynim jong ngi ïa ka jinglong khuid da kaba pyndonkam ïa ka umphniang olive ha tabernacle. Kumjuh ruh ka jingshah jong u nongpynim jong ngi ha ka kper Gethsemane. Kane ka kyntien Gethsemane ha ka ktien Hebrew ka mut umphniang olive kaba la khem bha. Kaba mut ba u Jisu u duwai ha kata ka kper kaba khem ïa ka umphniang olive. Haba batai ïa kane ka jingduwai, u Lukas u thoh shaphang u nongpynim jong ngi. Te u don ha ka jingpisa mynsiem kaba jur eh, u la duwai kham shitrhem shibun eh. Te ka syep jong u ka la long kum ka jingjaw snam kaba lang, kiba hap ha ka khyndew. Ha kajuh ka rukom kumba ki khñion ïa u soh olib, u Nongpynim jong ngi ruh u khñion ïa kata ka pop jong ka pyrthei, bad kata ka jingkhia ka la pynlong ïa u ban mih syep da ka snam. Kumba ki pyndonkam ïa ka umphniang olib kaba la khem na ka bynta ban tbeh ïa ka jingshai, na ka bynta ban ïoh jingkhia, na ka bynta ban pynsleh bad ban pynkhuid. Kumjuh ruh kata ka jingshah jong u Nongpynim jong ngi ka wanrah ïa ka jingshai na ka jingdum, ka jingpynkhiah na ka jingpang, ka jingpynsleh, ka jingpynkhuid na ki pop jong ngi. Bad kata ka bor ban pynïasnoh ïa ngi bad u Kpa jong ngi. Man ka step, man ka janmiet, ka ju pynkhuid ban pyndap ïa kine ki sharak da ka umphniang kiba khuid bad kiba thymmai, ban pynthikna ba kane ka sharak kan ym lip. U Aaron u dei u rangbah lyngdoh uba nyngkong eh ban don kane ka jingkitkhlieh. U Aaron un shim ban pynkhuid ïa kane ka dieng sharak ba ïong bad ban buh da ki umphniang kiba khuid. Arsien ha ka shisngi un leh kumne. Bad un pynkhuid ïa kata ka jaka pynïeng ïa ki sharak lane ka menorah ryngkat bad ka jingduwai bad ka jingkñia. Bad hadien pat la thung da kiwei pat ki rangbah ban ïarap ïa u ha kane ka bynta. Kumba u Aaron u leit ban pynkhuid ban theh ïa ki umphniang olib ba thymmai ha kine ki dieng pynïeng sharak man ka sngi, ngi ruh ha kajuh ka rukom ngi dei ban ailad ïa u Khrist uba long u rangbah lyngdoh jong ngi, ban rung ha ka tabernacle jong ka dohnud jong ngi, ban pynkhuid, ban ai umphniang kaba khuid man ka step, man ka janmiet, khnang ba kata ka jingshai kan ym lip ha ka jingim jong ngi. Bad kumne kumba ka menorah ka long tang ma ka ka tyllong kaba ai jingshai ïa kata ka tabernacle, u Jisu ruh u hikai ïa ngi ba u long tang ma u u jingshai ïa ka lynti jong ngi. Nga long u jingshai jong ka pyrthei. Uta uba wan ban bud ïa nga un ym ïaid shuh ha kaba dum, hynrei un ïoh ka jingshai ha ka jingim. Ngi ruh ngi don kata ka lad man ka sngi ban jngai na ka jingdum da kaba pynjan ïa lade sha U Blei lyngba ka jingduwai step bad jingduwai miet jong ngi barabor. Kane ka long ka kam kaba rit eh, hynrei kaba don ka bor ban ailad ïa u Nongpynim jong ngi, ban pynkhuid ïa ka umphniang ba ïong na ka jingim jong ngi, kaba tap da ka pop bad ka jingpang, bad un pyndap ïa kita ki sharak kiba thylli ha ka jingim jong ngi da ka umphniang kiba khuid, bad kumta ka jingim jong ngi kan long kaba shai. Bad kata ka jingshai jong u Khrist kan thaba ha ka jingim jong ngi sha kiwei, bad kata ka jingshai jong ngi kan ïa saphriang na kawei ka jaka sha kawei pat ka jaka. Bad kumne kan plie biang ïa kata ka lad ka lynti ha ka jingim jong ngi, bad dei lyngba ka jingshai kaba u Khrist u ai ha ka jingim jong ngi. To U Blei un kyrkhu ïa phi.